ya roi trai sai sin pat ngai ke ble phi baro ha kerteng ke patiang tam ke jong uji su dengan la kularia phi bangan ai jing kren shaphang ke jingpynbaptis te ai ba ka ni ke jing hikai kan long ke jing kur khu yang hilang baro bat ngin nom sngo tho baklai ke jing mot jong ke jingpynbaptis namar ki babon ki sngo tho bakla bat ki don ru ki bam kwa ban sngo tho I ke jing mot jong ke jingpynbaptis te henrai ke jingpynbaptis la dangin ya kren hi ke jing shisha ka bam mot pen ngam la ni we kawan na ka tin Greek kani ka tin baptis te kani ka tin baptis kawan na ka tin Greek bat pin da pek da ka standard dictionary ru pin lap ya kani ka jingmot jo ka jingpynbaptis ka bamot pen ngam te benta bangin nom pen kesan lani bangin nom pen rem ngin ya be be cha ka tin ka jong uble bat ngin ya juba ya katto ka ne ki jingkli ki jong ki breu ka ba hato kalong ka ba demo bangin penbaptis ya ki klung ki badang san benai hen reu benai namar bangi yo I ki babon ki le e kata ki penbaptis ki klung ki badang san benai hen reu benai tengene ya bebet kat ba kum ka tien ka jong ublei ayu ka bible ka ong tika tien ka jong ublei ka ong kum no ngine pek na ka shitiu pol shaki nong rom kal nong ka ban reu ka khat ka basaw ka ong na mat ka ta ken la batet lem nyangi bat u de ka jingpynbaptis ya kata ka jing yap jong u bat bakat kumba la penmi pat yau Chris na ki bayam da ka buram ka jong ukpa kumta ba ngiru ngin yad ha ka jing pen thamai ka jing em tingi sngo tho ba ka jingpynbaptis kam de ki khlong namar I khlong I badang san banai reu banai tang man le pop ru impat sngo tho kum no ila ban kala ka bamot la ne kum no ila ban yad ha ka ta ka jing pen thamai ka jing em tang ni sngo tho ba kam de ya ki khlong bat ka ong kum no na mar kata ken la batep lam yangi bat da kata ka jingpynbaptis ya ka jing yap jong da ka bangi pendap ya ka jingpen ngam ka bamot la nyeu yangi bangi ru ni la sha yap lang bat Chris halor jong ka ding pna ka mut ayu ka ni ka tien ka kham jleu ka ni ka jingmot ka bamot bau jisu jongi ho oi u jisu jongi dei u badon pop hanrei u jisu habau kiu halor ka ding pna u kit ya ka pop ka jongi bat habala sanar pna yu la pensitom khap yu na ka bantagi pop ki jongi bat haba ula mi pat ha ka buram ka jong ublei ubak klem pop ho oi don pop hi u jisu jongi nginam sngo thu baklai ka ta hanrei u kit iki pop ki jongi bat u sha yap halor jo ka ding pna tengi ru habangi pendak ya ka ni ka jingpynbaptis ka bamot ni hap ban yap no ya ka do ka jongi bat ngin impat da men siem jong ublei ha ka buram ka jong ublei tengin ye pek kham shadin pin sayo shushu ki khat bible ha oi nganam ai ka bajrong ngan ai tăng ka balung kot han re ban long pat ka jing kut khu ye phi ba pen sngo tho ya ka jing mot jong ka jingpynbaptis amen te man tai ngi pek kam ki apostle kala nong ka ba ar ka khat ka ba lai pu pra ar de khat ba lai pu pra ayu ka bible ko ang Teo Petros ulayat ho haki to pin kala ka bamut bat on penbaptis ya phi uwei pa uwei ha ka kerteng u Jesus Christ ya ka ban yo ma kipop bat pin yo yang ya ka jing ai men simba khot ka bamut lada piladon ya ka ni ka jing mot ban pendap ya ka jing penbaptis ka bamut phi hap ban kut jing mot chua ba pin I no e ka jing long barem bar khot namar ka jing mot jong ka jing penbaptis kamot ba pin penbaptis chua sakala ka bamot han rei phi hap ban kut jing mot chua ba pin bot yo jisu baladawan ke jing la ni ke jing ele la ni ke jing tunjo la ni ke jing dok la ni ke jing kurdo la dawan ke e ru ba pin don be tangi ko ka rai ba pin pai din na ublei da le ru ka bamot pin pendap ya kane ka jingpynbaptis namar bo ong kumno pin kala ka bamot bat on penbaptis yo we pa uwei ha ka kerteng jong jisu namar kata phi haban sngot ho ya kane bala da phila kwa ban pendap ya ka jingpen ngam phi hap ban kala ka bamot chua dei ba pin chu pendap klem pat sngot ho e ru namar kata phi don kam ban sngot ho chua phi don kam ban kan ther chua ga jinglong barim ka jong phi ba sa pendap
ya ka jing pen ngam bat ka Bible ke tho kum no ba phin sa yo diang ya ki jing ai jong men sim ba khoi lada phila kala ka ba mut chua kumbangan ai example li phi ha ka por ka ba nga pendap ya ka jing pen ngam nga da le special chua hoi menchua na mar ba nga te nga don ha ka balang ka ba ngim pendap ya ka jing pen ngam te nga ju ong em ka bom la ban long nga ju ko pasarong nga ju ong la de penbaptis nga ha por ka badang red nga no penbaptis arsin laisin don jisu kat nongot nga nom le ya kani henry haba umen sim ublay ulak kren hanga kat bangadang puli ka tit ka ba khoi ka jong ublay badai hang tang as ngau tho banga hap ban pendap ya ka jing pen ngam bat ha banga pendap ka don ka jing pla ha ka jing im ka jonga namar balai ngala kala ka ba mut chua bat ha banga la kala ka ba mut ngala kot jing mut bala da long kum no ru nganam i yo try jonga bat ha bang ngam shem la i yo try jonga ngani tho ya phi ka don ka kamba ka don ki dak pla bat ki jing ai ki jong mun sim ki sedang ban trei ha ka jing im ka jonga namar ba ngam shu pendap i ka jing pen ngam tang namar badai ban pengam henry ngada kelak ka mut na do ka mensim bat ondang la kelak ka mut na do ka mensim la nang pen khot yang ana koi ka por sha koi ka por dak ka banga ko ngo ya ka chen ka jong uble te phila ban kli jing kli pat on le kum nu pat ya ki khlung ru le se ki don kam ya kata ka jing penbaptis te la da penbaptis ki khlung te hato kala sime ban long namar ki don ki ba ong ba de ban yo banta ki ba he ru de ban yo banta ki ba red ru de ban yo banta henry ka tin ka jong ublai ka ong kum no Matthias kal nong ka ba khat khandai ka khat ka ba khat lai ka ong kum no ka ong onda kum ta ki le wan lam ya ki khlung ha u ba on yo bo ya ki ti ha ki pat ba un duwai henry ki sinran ki le sneng ya ki u jisu te ula ong sha e ki khlung bakin wan hanga bat wat khang yaki naba yaki bakum kita long ka hima ki benang ka ting ka jong ublai ka hikai yaki khlong tang ban chubu ukti labyang la pelat ya ka pop raibi na markata ujisu usyukur khu yaki khlong ngiru ni kerkhu te henry habangi kerkhu yaki khlong ngin kerkhu da ka nohi ka kerteng lak na ka kerteng ka jong ukpau khon bat umen simba khoi kidehi kibangi hap ban kurkhu ya ki khlong da ka nehi ka kerteng ni hap ban kurkhu ya ki ban pen kentang ya ki ha ka kerteng ko jong ukpa ba khon bat umen simba khoi namar kata ngimdei bangin ngau tho bakla bat ngimdei bangin perkhat bangin pengam ya ki khlong la ngin pelngam la ngin pengam ya ki khlong te kamut kata ka bomla ban long namar ka te ka jong ublai ka klem hikai ki khlong barit han re ka hikai ya kita ki brio ki balas ngau tho ki jing mot ki jing perkhat ki balasan ka hikai ba ni dai ban baptis ya ki balas ngau tho ban yu i jisu jong ru andau larang ba ula biang ula pura la baptis ya ha ka wa jordan namar kata to ngin ya bot ya ka nuksa ka jong jisu bat ngin ya pet chuchu ya ki khat ki babot ka jing kali ngala ban bu menta banong ka jing penbaptis ka yeng na ka benta ka tigini pet biang chaka tu ka bangi pet menne kam ki apostle ka nong ka ba ar ka khat ka ba life to pra ka ong no teu petros ulaya tho haki to phin kala ka ba mon bat on penbaptis ya phi uwe ha ka kerteng u Jesus Christ ka ba mon ka jing penbaptis ka yeng ha ka liang jong ka jing kala ka bamut namar kata ni hap ban kala ka bamut chua bangin pendap ya ka jing penbaptis pat gin nom shimba kla pat ya kani ka benta ka pakila don menta ki balang kiba kim penbaptis sho kum bakak tin ka jong ublai ka hikai kum no jisu hikai shuwa bang let na ka ka perthai uang kum no uang namar kata ken to let no ma phi to da penlong senran ya ki brio baro da penbaptis ki ha ka kerteng ukpa bat ujong ukhon bat ujong umen sim ba khoi na Matthias kal nong ka ba ar kupra ka khat ka ba khat khandai te ujisu shwa bo unlet
na ka dika perthai ula dep ong ban penbaptis ha kerteng jong ukpa bat ukhon bat umensim ba khoi te na mar ba hapo ki kam ki apostol la ong bet ya kanika kerteng ba penbaptis ha kerteng jong jisu ki don ki balang ki bom shim sho ya ukpa bat kim shim sho ya umensim ba khoi bat ki la shu shim bet tang yo jisu ki ong ba na mar ba la ong ba de ban penbaptis ha kerteng jong jisu henre klemi kerteng jong jisu la mi betang kerteng ukpa ukhon bat umensim ba khoi te henre ukhon ka kren yano ka kren yo jisu lada mentai yang ki beri ki khot mommy ki khot reality kamut ba kata ka reality kamde ka mommy ba kamut kata ka mommy ba kamde ka reality henre haba ong ukhon kamut u jisu te lada phin pulim hai ka tin ka jong ublei te phin lap shane tho da kom to ka lap shane tho da kom to phin da pet yo Matthias Marcos Lucas phin pet ka jo hi ka jingja ka baja Henry ki kentin ki apher tingin om shimbakla ban ong ba om dei shu ingi bangin penbaptis ha ka kerteng jong ukpa bat ukhon ba simbak khoi Henry bangin chi penbaptis bangin ong ba tang da ka kerteng jong jisu Henry ngin kham ko ngo e ka ba jisu ula hikai bangin penbaptis ha kerteng jong ukpa bat ujong ukhon bat ujong u mensim ba khoi bat lada phila kala ka ba mot chisha na du ka mensim onda phi pendap ya ka ni ka jing penbaptis ki jing ai jong mensim kin sa sedang mantre ha ka jing em ka jong phi kumba ha ka jing em ka jong nga ru la tre ki jing ai ki jong mensim ha ba ngala pendap ya ka jing penbaptis bat mensim u blai pat ula yo penbaptis ya da mensim ba khoi jong u bat la tre ki jing ai ki jong mensim ha ka jing em ka jonga namar kata wat nom krki ban shime ka jing penbaptis lada phempat ngau tho bat ha banga hikai mentaka sngi ya ka jing hikai to da ple jing mut to da puson ba haddo bakut ayu nga hikai bat ayu ka kran shapi bat onda phila ngau tho sa pendat namar ka jing ka jong ublai ko ong shu shu kumno ko ong ba ka jing penbaptis ka thauru ka yengru ban sat ya ki pop ngin ya pet kam ki apostol kal nong ka ba arku ar do khat ba khan rio arku ar khan rio kong no mentate balai me pentot to yeng to sya ba on penbaptis ya me bat sat no iki pop jong me da ka ba khat kerpat e ka kerteng jong ka jing penbaptis kaya rap ban sat iki pop ki jongi ho ni la kala ka ba mot da ka bangi kala ka ba mot da ka bangi perkhat ban nang ne shakmat nginom le shu ika jing le barem barokhat la da di drugs e no di kiat e no bam kwai e no ka jing ma jing ya ka jing pichni ka jing pi hoi bat kum ta ter bret no e ki to barokhat bat kot ching mot ban shakri u trai bat ya ka no ka benta ka ba phimla da ka ba phila pendapat ya jing penbaptis lanang pen kho ya phi lanang sat ya phi bat phi de ban kot ching mot bet ban shakri yo trai bat de hang ta ken pa phin se yo ma chi pon ka jing kor khu bat phin la ban treasure hem ya ka kam ka jong ublai da kata ka jing pen sle ka jong men sim ba khoi na mar ka ti ka jong ublai ka ong men ta te balai me pen tot tela da pila sngo tho e ka jing mot cho ka jing penbaptis ba shuwa ban penbaptis dan kam ban i no e ka jing long barim bar khoi dan kam ban kala ka mot tenga ong ye phi wat nom pentut wat nom pentut bat wat nom bu shibon ki daw henre shu pendap ya ka e ka ba ka tin ka jong ublai ka hikai amen bat ni ne pe shu ayu ka bible ka ong kam ki apostol kal nong ka ba khandai ka khot ka ba khat phra kumne ru lahap no na ki khmat jong u kum ki sareu bat ula yo pet pat ti ula yeng jot bala penbaptis yo phi hang ne ba kani ka sareu ka krani ka ai ka krani ka jinglong barem lada umen sim uble lo pen kendo ha po jong phi ba ula kwa ban penan kam ya phi ula kwa ba phi pen tre ka kam ka jong uble ai ba phin pen hap no da ka bor ka jong ublai da ka phi IT lot ya la di ha ublai da ka phi puli bahai ka ten ka jong ublai da ka phi kut jingmon ai ba ki sarau ki ba long ki pop ki ba don ha po ka met ka jong phi ki ba sno ha ka met ka jong phi ai ba on pen hap no bat phin pen dep ya ka jing penbaptis pen hap no e ka jing long barem bar khoi ba pen dep e ka jing penbaptis namar ban pen dep e ka jing penbaptis phi don kam ban le kum no
ban berat no shuai ke jing long berim bar khoi ba kata kan ka bala berwan ra ke jing ku ha ke jing em ke jong piaman ban ngini pe chu Petros ningkong ke de khat ka balai de Petros ningkong ka lanong ka balai de khat arkuwe ko ong kumno ka tieng ke jong ublay ka ba ha ka jing pen shisha jongka kata ka jingpynbaptis ka pen em yangi mentaru ka jingpynbaptis ru ka pen em yangi kidon ki boong la sat dakas nam ka jong ujisu la biang ho oi ni don kam man sat dakas nam ka jong ujisu bat ni haban pulelo ka tien ka jong ublay ka ka bala tho ngi haban pendat ya kata bat kataru kawan ra ka jingpen em bat la ya tho ba ka jingpynbaptis ru kawan ra ya ka jingpen em namar kata uong kumno ngi pet yo anes lai khát san là đang ngắm bạc lai nè pet ayu các tiền cái trong ublay cái ong lai san ko ong kumno Nicodemus ula ong cái này cái khat bahasa Nicodemus ula ong kumno la ban kha ya ubriu haba ula temen ula ban besut syaka kpo ka kmi jong u bat ban kha ya ujisu ulaya thu shisha nga ong hame lamda la kha ya ubreu na ka bat na mensiem la ban let besut hapo ka hima ki benang namar kata haban khai ngi na ko da ka bangi ngam bat ni mi pat na ka kalong ka ba don kam amen bat ko ong kumno ba ong ba ka ba bu no e ka jing tingit ka do hanre ka ba wa e ka jing tip lam ba pha ublay da ka jingpen mi pat ya uji sukres ka ba mod wat nom shim pat ba ka ni ka jingpynbaptis ka ba lada ngisum menta la khoi te ka ni ka met ka jongi ka ba mod habang ni let pen ngap ka mod ka pop jongi kala shu khoi la ka khoi wat habang ngim pat kala ka ba mod hanre kam thau shata ka ni ka jing mod jong ka jingpynbaptis namar ngi ne pet chu hebrew kala nong ka ba hanriu ka du khat ka ba ningkong bat ka ba ar ko ong kumno ko ong nabakumta da ka ba no ban kren shaphang ka jing hikai ki ba ningkong shaphang ukris yang ine nang yat shadu ka jing penjanai klem da bo pat ya ka nongrem ka jing kala ka pamut na ka jing le bayap bat na ka jing nget sha ublay ka pamut ka ni ka jingpynbaptis ka ni ka jingpynbaptis ka ni ka jing hikai shong tenrai ka ba David ban pendep te wat nom shim te ha kata ka rukom ban ong ba David ban pendep ngin shu pendep bat ngila yo bat ya ka hima jong ki benang kamut kumta kamut ba pin shim ha kata ka rukom lane kamut ba pin mut kumba kini ki hindu ki le kumno klem da ki sum kim jula ban let ban yang hakmat jong ublay thau jong ki hanre ki pen khoi ya ka ba shabar hanre ya ka ba shapo kim pen khoi hanre mangi kum ki khon kristan ngim dei ban long kum ta ngim dei ban shim ya ni ka jing hikai shong tan rai ba dei ban pendap ya ka jingpynbaptis tang ba ya ka hukum ka jong ublay pat klem pendap kamut klem le ya ka mon ka jong ublay klem da kan ther no iki pop barok khoi kamut kam long ka ba dei namar don bon ki ba shu sngo ba de ban pendap e jingpynbaptis ba kiru ki la shu pendap la ka pendap pat don e ru ka ba phla ka ba ja ha ka jing em ka jong ki bat kim long e ru ha ka hima ka jong ublay te henre ha ba phi pendap kla shu ka ba mot kamut ba philak pendap e jing pengam kamut la poi be cha beneng la da phile be ya ki pop kamut la da phila pendap ba kana jing pengam ru phi hak hi ban le du jok kidon ki brio ki ba sngot ho bakla kyong ho kitu gi ladap ka jing pengam hanre ka jing long kalong kumne kum tai hanre wat nom shim bakla te kitu ki brio hanre pet kan yi ki wei pat pet yang yi pat habangi la pendap ka jing pengam kum no ngi em ngi nom pet te kitu namar kitu ki klam yo ka jing hikai ka babiang bat ki la shu perkhat bet kum ba perkhat ki sadusi ba ki parisi ngi ne pet ka bible ko ong kum no Matius kal nong ka ba lai do khat ba nyo pra ngi ne pet ayu ka bible ko ong ongkup no hanrai habau la yi ba bon ki parisi ba ki sadusi ki lewan shaka jingpynbaptis jong ula ong haki api ki khon ki siu ki bsen u e bala ma ham ya phi ban phet yap no na ka jingpitar ka ban salap
naba kum ta to sei ya uso u badai biang ka jingkala ka bamon pi yo anes wang mano te bala mano naba kum ta kum no api ki kon ki siu ki bisan wei bala maha me pion pet yap na ka jing bitar ka ban salap ka bamon ba ki perkat bet ba da ka ba pendap ya ka jingpynbaptis kila yo amat ya ka jingpyn kini ki Parisi ba ki Sadusi ki wan man penbaptis han reu yo anes wang to sei yo uso jong ka jingkala ka bamon namar katawa nom ben gitu ki breu ki bala pendap ki jingpyn ngam han re kidang ka jing ka bathala thalan gitu ki pat kala ka bamot kila pendap ya ka jingpynbaptis namar kata phim yo I ya uso jong ka jingkala ka bamot namar kata u yo anes u kran shai hang ne wong kumno to sei yo uso jong ka jingkala ka bamot namar kata to wat nam sngo tho baklai ka jingmot jong ka jingpynbaptis ba phin chu pendap la ka pendap tang namar bakadai ka jing hikai shong tenrai namar kata pishu pendap pi perkat ru dak ba pendap la yo ba ya ka beneng kata kalong ka babakla bat ki don pat ki boong ba ka jingpynbaptis ka dai ka tak ka papau shabar han re kam dai ka tak ka papau shabar ngine pet Matius kal nong ka balai ka khot ka ba khat lai bat ka ba khat san ayu ka Bible ko kakti ka jok blek ong kum no onda kum tau jisu ulawan sha Galilea sha ka wa Jordan ha u jisu ba on yo penbaptis da u Henry u yo anes ula khang ya u da ong nga don kam ba on penbaptis ya nga da me te me wan penban hanga u jisu ula ya tho ba ula ong to sha ulong no ulong to sha mentana ba kum ne ken kalong ka badai yang iban pendap ya kahok baro anda kum ta ula syayu kamut ka jingpynbaptis kam dei ka dak ka pau shabar re ka dei ka hok ka jong ublei ka ba ong ka dei yangi kamut haba ong yangi kamu ka kentup yangi lang baro ha ka jing hisya ka jingpynbaptis ka kran ni ka jingkala ka bamut ten re la ya kran ni uji su jongi u dei u bam don pop han re ba le uji su u pendap kadau kelong ba uji su pendap ba unlong ka nuksa yang nga ba ya pi bangin pendap ya ka hok ka jong ublei kalak tak yang nga ba nga puli gani ka khat Bible kalak tak yang nga namar kat utrai jungi uba khoj uba telam Henry udang pendap te mangalele kat no tam nga hap an pendap ya ka jingpynbaptis hidan bon kiba kren da kumne ba da kumtai Henry pendapet nadu ka kitab ka baremru pendapet ayu upol uhikai ka shiti upol shaki koren ka nengkong koren kani ka khat ka bashipho ka angkumno bat baro kilaya bam gadi ka khat ka basaw bat baro kilaya di ya ka jo ka jingdi bakin jaman sem namar kilaya di na uta umausyang bakin jaman sem bat kilaya bot yaki te uta umausyang ulalong ukris Henry penban ngala bakla no tu kan shipau kat ke pa kecing kene namar ngamon ba phin om tip ko para bangen kene kat ke ba shipau ko para bangen ba kikpa jungi baro kila long hapo uta ulo bat baro kila yai leng ba ya kata kaduriau bat la penbaptis ki baro yau Moses ha uta ulo bat ha kata kaduriau nado ka Old Testament kila pendap ya ka jingpynbaptis ka ba ha ka jingmayan ha ba kidaya ya na ka tu ka duriau namar kata nginnom sngu tho bakla bat nginnom ya bon than ki jingkeli ki don ki bakli kum no pat utu udakat uyo ban kiu uyo ban don ha kata ka paradise wat ha ba u klem pendap ya ka jingpen ngam Henry la da ya kran ni ka jingshisha u jisu hang tongi yo iba uhukum anda ujisu ulami na kibayap uhukum ban penbaptis ban let ban yalap ban penbaptis ya kibreo baro ha ka kerteng ke jong pau kon bat umen simba khot namar kata ni nyim dai bangin bon than kita ki jingkeli bat lese lada ya pai ha ka we pat ka benta lese no breo ubadang tip last moment udang tip yo blay bat u klem yo ban pendap kata us ngau tho hiu blay Henry lada pi la sngo tho bat lada ka te ka jong ublai ka kren persya ya pi lada pi pentot bat pi le bom salia katate pi hap ban ai jing khen ha khamat jong ublai
ya ki bam sngo tho utip ublai ki don ki ba kali jing kali nga hatu ki tu ki brio baro ki bam pendap ki jing pengam kin le chadu jok kata te utip ublai ya le du jok ne ya le neng ne ngam tip tang ka wei nga ong ya phi bala da kak tin ka chong ublai ka hikai ngin ko ngu ya kata la da kak tin ka chong ublai ko ong jisu ulong ka lenti ngin ya bot na ka lenti ka bu jisu ulale la da yu jisu chungi la pengam yang ngiru dan kaman pengam ba kham tamu jisu ong kuno jisu ong ba ka ne ka de ka hok yang ngi baro ha ba ong ka hok yang ngi baro ka ba mut ka thau ngi baro ki don ki ba sngo tho bakla ki ong kumno ki don ki ni ki ba sngo tho bakla ki ong ba ki to ki ba hapo ki to ki ba lai hajar ki mensim ki ba la kala ka ba mut la pen baptis ki kumno la pen baptis hado kadno kumno la ban penbaptis hado lai hajar ngot oh ki shusen red but la pendap ya ke jing penbaptis henry what nom bon jing kali than henry ya ke ek bo jisu hikai ba ya ke ek bo jisu le ek ta namar ngan ya tho e pi nga da ka banga pendap ya ke jing pengam ringkat ka jing kala ka mut da ka mensiam baro ba da ka don baro ngai tho e pi yo ma chi bon ba ki jing ku namar kata tongi nom ya kali jing kali than henry wat se e jing shisha pule bahai ka tien ka chong ublai la da ka tien ka chong ublai kala kran ya phi kala ong ya phi ba phin pendap to pendap ki don ru kini ki ba ngau tho bakla ki ong kumno ki don kini ki ba ngau tho bakla shaphang ki don kini ki ba ngau tho bakla ya ki senran jong jisu ki ngau tho bakla ki senran ki jong jisu ki ong kumno ki ong ba ki senran jong jisu ki klem pat pendap ya kajing ki klem pendap ya kajing penbaptis ujisu ushu pensat nai ki jat ki jong ki henry ngim de ban ngau tho bakla pendapet na ka bible catholic ya kanika petros ning kong kala nong ka balai kanika de khot ka ba arpway hang ne ke yat ho ka ong kumno ya kanika jing penbaptis ka ong ki ong ka jing sum baptisma ki ong ka jing sum baptisma ka ba mot ba ngin ya pet menta na yohanes kala nong ka ba khat lai ka ong kumno khnang ba pin ngau tho ka ong kumno ka ong haba ujisu te ulayatho khat lai ka ka manyo ujisu te ulayatho ula ong ha u ya ka ba om de ka khot ka ba nyo kani ka khot ka ba u petros ula ong ha u menom yo sat ka khot ka ba pra menom yo sat ya ki jat jonga lanu ru ujisu ulayatho ha u ladang anom yo sat ya me menom yo benta satya lembat nga usiman petros ula ong ha u ko trai om tang ki jat jonga henry ki kti bat ki kli jonga de ujisu ulayatho ha u uta ubalayo pensum dan kam henry tang bo ansat ya ki jat te ula long khoi baro phar kani ka bo ujisu ong uta ubalayo kani ka bo ujisu ong kumno bo ong ujisu ulayatho ulong uta ubala pensum dan kam kabut uta ubala de ban penbaptis ki ong ba ya ki senran ujisu klem penbaptis henry hangni layatho ba la de ban penbaptis namar la dayak kren ha kanika daka bible catholic daka khasi kamut ka jing penbaptis ki ong ka jing pensum baptisma ko ong kumno ha ka jo ka rukom la pelat im ya phi menta daka jing sum baptisma te ka bamut ngis ngot ho ba ki senran jong jisu ru ki dei ki bala dap ya ka jing pengam tamba ka klem da tho shai ba henry ha ka ne ka tien ka ba jisu ukran ba utaw bala dap ban pensum ka bamut ubala dap ban baptis ka bamut ba ula long khod dengan sehikai shaphang ka ne ka jing sat ka jat ka jong jisu ka don ka khubor ka ba kraw ba hang ne te ngin nom ya kali jing kali than ngin nom ya kali jing kali than ba lada penbaptis ro lele bat hatu kita ki long kumno ngin nom ya kali thande ta ki jingkali henry to ngin ya puli bhai ka tin ka jong ublai to ngin ya wat bnia ai ka tin ka jong ublai bat lada u mensi ublai ukran happy ba pen pendap no sa pendap henry ngo ong ya phi wat nom kerki lada phim pat kut jing mot ban bret no ya ka jing long barim barakhon namar ki don ki brio haba ki pendap e ka jing
Pengam ki shulong normal bet henre haji shisha haba pi pendat ika jing pengam de ban jaka air ka ai ban sa jing kan mau ha ka jing em ka jong pi tela da kam don ka ai ka ban sa jing kan mau ha ka jing em ka jong pi kamut pi klam pat ngo tho ika jing mot jo ka jing pen baptis henre pi la shulet la kale ban pengam tang namar bala pen bor ya pi tang namar ba ka de ka jing hikai shong tan rai ba de ban pendat ika jing pengam piru pi la shu pendat Te namar kata kata ngakwa ban ong ye pi to da sngo tho shwa to da wat nya shwa to da ti ban nya shwa ka tin ka jong blai bat sa pendap bat pin sa yo mat ka ek ba phla ha ka jim ka jong pi namar ki don ki ba pendap arsin license hi pho sien ru ki le ga jo shi ka jo ki le shi le pop kla shi ka labot pen bap shi pen baptis te ngam kwa ye pi baro ki ba don ha ka di ka YouTube channel ka jong nga ba pen pendap e ka jing pen ngam bon sien ringa kwa pen pendap ta hi sien Nakwa banong ye pi don bon ki badon haki kunhon balang ki bom pendat ye kajing pengam henre ki la shule no haki wei pat ki balang bat kim shem la mi pat na ka balang ka baki don ki shong bai haki balang ki baki don ki de ki nong duai ki de ki pastor tang ba ki la pendat pat ye ka hak ka jong ble namar bale kim yo te haki balang ki jong ki namar ba kim yo haki balang ki jong ki pendat no hawai pat namar bale ki sngo tho baki don kam te ban pendat ye ka hak ka jong ble namar kata angin long kita ki boko ngo e ka bakak ten ka Ublay ka kran ye pi bala da pi long ki ba ko ngo ngani tho ye pi ka jing kur khu ka wan ha ka jing em ka jong pi ka ek ba pi pa na ublay un yo ban a ye pi te han re la da ngi dang bo pot o namar ka balang ka jongi kamle o namar kumta o bale utu kumta ngi ai da ka mod ublay ru unai da ban jubab ek jing duai ki jongi namar kata to ngi nom long kita ki ba ai da han re tan ka we ngi long ki ba shu ko ngo ba simple ek ten ka jong ublay te ngi pi yo jing kur khu leng ba ka jing hi kai to ublay yo ban kur khu lang ye pi baro to ne le lang ha ka jing duai Abalay ba chunga wan man hai ngo email blek pa chungi pa habeng namar me long play ba pha kan ko pa ba chunga ngi yo mat ka jing ko lang ba ka ten ka ba khoi ka jome ho oi ngora ka jing gai ka baling kot atrai ka ra han ringa nge ka long pa ka jing ko atrai ka ban kursiu thia ya ki man sim ba ko dor atrai ka ra aw blay ba chunga ko khu pa lang jome ka jing ko blay ka jome atrai ka to pen sngu tho ki bakin pendap ka hok ka jome kan ko pa ba chunga jisu ba ko dor chunga ko khu ki shadu ki ba bam ju ko ai ki ka mat ka ba ka khia bat chisha kan ko pa ba chunga to man pen kam atrai kare ki khon ki jome baro ki badan hangani ka channel ka jong akan ko pa bi jinga baro ngin long atrai kana kita ki lengdo ki bakin jaman sem kat pakum ka ten ka khoi ka jome ngau pa ka jing duai ka shakri ka jome yo me ka buram pan tem ka jome jisu jonga hallelujah amen but amen yaro itrai blen kur khui pi baro yaro itrai